Ki nongelam bahakmat bat ki nong Christian jo ke Indian National Congress hapo kamau kerwat Block Congress Committee kaliyo banlum ya ke jingelang banengkong hamau kerwat la banong bakum ka wei ne ke jingelang banjit hamai ki nongkit kam jo ka INC mau kerwat Block Congress Committee ke jing penlong jong ka MBCC ya ke jingelang kalong kumsi benta banjit ki nongelam ni ki nongkit kam jong ka Congress hamau kerwat Block namar ke jinglek penyesno no jong ba karnes so syang rangkat katu katni kinong ilam syaka National People's Party hakini ki kendiat sngi syusyu tang kata hakini ki jingelang wala kinong ilam joka INC kala nanglek chakmat syaki weipat ki party hanrai kum kinong ilam barim joka INC ki bedang sa menta kala yo ban pediang snobha ya ke jingwan penyeso syaka Congress bat kita kidei na ka People Democratic Front jong ka mokrwat zonal wala lam khamat do presiden barim ke PDF Southwest Castles District hadin ke jingelang kala donro ke jing pentamai ke nongkit kam jong ka Congress mokrwat block hakba lajit presiden yo ba en tempuny vice president yo ba kentiu nongse general secretary yo ba Andreas Khargongor chief organizer yo ba kan pamlin v Kharlangdo chief advisor yo ba Valentin Ternyang bat kibai kinongilam hakman taslah đó hakabaya dei bat kane ka jingwan jungi menta hapo jong kane ka hapo mau perwat ilawan khnang nakabanta ka meeting balakot kerpang yaki katu kane ki nomtrei party congress ki barem banya kendulang bat banya page banya kini ya ka jing ya jongka parti kongres hapo jongka konstituensi borok kawai te dei na kene kadau ba nakaliang jong ngi ngila poi hangne namar kajing leno jong MDC jongi bat ka kenhon sya kawai pat ka parti ke NPP ngi barang sa ngile poi lang hangne hapo jong kane ka snong mau kerwat ban ya kendulang ya ki para nong trei parti barim bantip lada ngidang don sakat nongut malu mala ki bakam syakmat kenang bang itu belak ban organize bat ban trei kamha naga banta ka parti te kumta da ka jing penbej jong u chief organizer u Mr. Kenpham kumta ngilala ban ya kendulang krui ki nong trei kongres bat ki nong Christian kongres ki badangsa ban ya trei bat ban penklan parti hapo jong kenika konstituensi te don bok mentagasngi ngila deb ya pej ya kmi ngila deb ya kendu rengkat ki katu kane ki badai na kaliang jong ki mahila kidang don katu kane ki samla ru kidang don bat ki bobon ru ki riurang ba jong ka parti kidang ya poilang ban ya perkhat ban ya pet ban ya kmi kuno ban nang kampen klain ban nang trei na ka banta ka jingha jong ka parti te kumta na kaliang jongi ngilala ban penlong ya kaneka meeting ka jing kentulang bat ngilala ban jidru ya kinong kitkam presiden niyo ya Ibu Nicholas tempun nang tau general secretary ide iba Andreas Khargongor te kini ki rirong ba ki ba daka kenhon jungi ke ba la penlong mentagasngi ngila jid yiki bat ngila ai ti haki bakinang pej banang budin banang kampen bah ya ka parti hakili kisni ki ban sawan ni lakren ban ngile pun kre ru da ka wei ge jumut jing perkhat ban pun klan ya ka election MP but ni don ge jing kermen ba wala da sibun ki paralok kila ya ledno syaka NPP andrei ni snutu badang sibun ru ki non Christian Congress kidang sa hapo jong ka parti Congress bat kidang ya Christian bat kita nge angnut baka parti kongres kan job biang hakane ka election MP ka Bansalong te kumta
ni snow don bobru bahakane ka jing ye kendulang jongi i layo i wei i ba lami khmat nang te na sulong i ba manuel but mai i lalong i ba one page ban jingo na galeng jong ka MPCC badi la pensloringi ila aimen sim ringi bangin nang trade bat nginang kampen klan ye ka parti hakar kom ka ba sngotuna ban ngi snotu ban nakaliang jongki bobun balang haki snong haki tau haki jaka baro ki non Christian Congress bat kiwi ki paralog group ki khmelin ti biang ba hagabete bat kane ke MP election u Marvin Sen pala undang job do basu nama ki pat ba hiki snutu ban pha ya uno badai tang riusimet hapo Delhi kamdon jingmut bat kasur kamdon ngi ha bandan kam hi dau nongi khmat ubadan ha ka parti ke baklan kum ka kongres ka national way wala de ki de tang la yo ya kata ka kerteng national party hose kidang don tang iway EMP lane i don tang hakaway ka state kum tang i bahai India la depan bena bakitu kibadan tang hakaway ka state kimla wat tang banyo ka kerteng national party te kum tang i sngodon kam ba ban Christian ye ka parti kongres ka badai ka way na ki parti ki bahe pat ki bakhlanya pori India lada ila ban lada ka parti kongres ka dangla ban wan ka bor kan biang be wala da kamla ban wan le se ka bor rei ngide banyo ya ka kenhun opposition ka bakhlanya banyada ye kinu ki an ki ba la banwan na ka central kamtam yengi kirit pat ki balong tang ki sidrop hakane kari tengi don kam ya ka kongres ka bade banyada yengi ngiyu ki baja keleng haki state befer ayu kalaja ye kitu kirit pat ayu kalaja yengi ki Kristen te kumta kane ka jing angnut chung ki pat ba hakeleng ki jaka kita khmilen ti badaki angnut sisa ba ka kongres ka de ban wan phai biang ha ka bor ni dakwa sisa ba ka kongres ka de ban simchar biang ha ka de ka ri jungi khnang ba ki ei baro kumbala julong kumbala jule kin yai bet kin identity bat kin pen wanra biang ya kata ka jingsuk ke jingsan kan nomdam su kum ki baca haki di kisni balada haki state befer kamtam ya kan not east jungi ngiyoi ayu kala jahapo Assam ngilai ayu kala jahapo Manipur bat kiwai ki jaka ki baca keleng te bat kane ke jingja baro kapen kendet benriu yang kirit pat bangihap don kam ya ka parti ke baklan banyada om ya ki kato kami ki kandidat ki balong ki rushimet leseng in somshit ngin singan hapo jong kani kari le jong henre ha bangin le ha kitu ki jaka ki ba habban ya kendu kum hapo parlemen kasur yo ka jarngai tengi don kam ya kasur ke baklan om tang ha surok nrengi don kam ya kasur ke baklan hapo parlemen bandon da katim om dei da kirushimet katim kalong kabaklan katim kala bantrei khamha katim kala banayada kajingeda kabakam tikna naga banta kanoga jaj benriu tekumta ni idon kam ban pha iya ka kongres hapo Delhi menta khnang ba kini ki bangi angnut kinurlom bat ki bangi juting ni jusmi kita boro ninyo ya kajingeda kaba tikna na kane ka parti kabangi la yomat lajan chispa senam menta bakala trei bah kala ai ke jing yada ke batikna ya kirit pat kala ai ke jing yada kerpang ya kitu ki breu ki badang sadin kumengi ki nong Meghalaya bat kiwei ki para marjan jungi ki badon hakini ki dong ki than satai lamingi bat dakane ke jing thumu ni kwa bakane ka rijungi ke de bandon hakajing suk hakajing san kadai bendan hakajing kemen te kumta nakalian jong ka kongres kaya wer ya ki paralog baro ban ya pet syakmat
ban Christian ya kani ka parti ngila ya khlak no bat ki paralog jongi badu MDC om da kano ke jing ya dondau om da kano ke jing ya thut hanre ngi shu ya khlak paralog ke jing ya khlak paralog da ke jing kemen ngila ya disha ngila ya bamjar kat da ke jing kemen berkata kadai ka ke basnu tenat bana kalian jungi ki padang sa ha ka kongres ni sa ha ka jing kemen kitu ki paralog ki balalej no na ka kongres rengkat badu MDC ki lelej da ke jing kemen om don kanu ka jing ya bu dau om don kanu ka dau ko balak ban penklat hanrei ka deitang ka jing persyang ban yang halaki jong ki nongrim ni ki badon ha ka kongres ni kwa ban yang ha ka nongrim jo ka kongres kita ki balalej no na ka kongres ru ki don halaka jong ka nongrim te ngim don kanu ke jing thot padum don kanu ke jing snusi jing snudiau ngilia khlak ka jing kemen da ka jing i to ha ka bayade barna kum u presiden barim ha ka meeting ke bakhadu bang ya dan lang kum siparalok ban ya perkhat syafang ka jing leno syaka parti NPP na kalian jonga u presiden ha ka to basngi ha ka jing sa marwei jonga na pedeng ki katu kanne ki paralok ki bedan lang ki balaya leno syaka parti NPP ngalak krensya syaki paralok ba ngam syamlala ban rai ban lek syakano no parti ban sa bet hapo jong ka parti kongres andrei wala kataru na kajing snow bakarta jonga kam yahapsu bat kajing ko jingkhia jonga kam longshu bangan bat kumu presiden te ngala resign bat ngala bu ya kane ka resignation letter jonga HU presiden jongka distrik te ngamdon kanu ka daw persya ya ki paralok ti balaya no sya ka NPP lane persya ya ka kongres ka jingdisan jonga ka deitang na ka daw jonga simet ba ka de na ka jingko jingkhia ka de na ka jingbom snula su jonga ban lej ban wan ha ki jingdon kamboro jongka parti ha ka bede bat ka kam election MDC lane MLA na kalian jongi ngimpat jam kanu ke jinge perkhat ban penyeng yau no kandidat namar mentang ngidang sedang tang ban su reconstitute biang ya kinongkit kam jong ke parti kata ke jing penyeng ya ki kandidat na kabenta ke MDC bat ke MLA kadang don belai ke por ya ban pet ya ban khmi baru uno bala ban yakun naga benta kane ka jing yakun lada dei ka MDC ngi ban pet u babit ban long ban yakun ya ka MDC lada dei ka MLA ru ngi ha ban perkhat uno bala ban yakun nam ta ka MLA ya ka bamenta ngi su persyang ban penimbiang ya ka parti ka bala tlot no hakini ki khndiat sngi na ka daw jong ka jing ya khlat paralok jongi ki katu kane ki paralok kongres ki balelej no syakawai par ka parti te dena kanika daw bang isu persyang tang banlum banlang ya ki nong trei bat ya ki nong Christian parti bat ya ka kam MDC ka kam MLA kam padon hakano ka rukom ban ya perkhat kanekan sa batahi ka kam endang ila sedang ban trei biam ila sedang ban organize biang ya ka parti